Doktor bat scam merbo unong aiktian ka VVP. Ula penremjur ya ka jingle ka sorkar ban wengkam ya ki ofisar na ka loka yukta kila dawa baka sorkar ka de ban se ya kita ki kendon ban pen shisha baka wengkam ya ki. Ula ong bawat ya ki nong tre yang ru ladakwa ban pen sange layat hu ya ki. Henry hakani ka sorkar kila shule klam kanu ka kendon. Ula ong baka sorkar ka de ban pentikna baki patba kim de ban du ya ka jingshanya jong ka jingtre kam ka loka yukta. Ka VPP kalayu i baka jing wengkam yaki kadai klam kanu ka kendon Henry la shu wengkam. Kat ba u Dr. AJ Singkon ula ong baka ni kadai ka jing sedang bat omla ban pediang ka jing le ka sorkar. Ula ong baka sorkar kala shim ka senjang ban mi syakman hadin bakala ai jing tho ban penbet yaki jing duko. Jing yakhi ke jongi bat kane ka daw hi kalong kumbaplatif nagaliang jo ka party ngim ka party ka bayang halor ka nongrem ban ka jing angnot ban wanra e ka sinshar khadar ka babet ka bakhoj rei flai i kumtho ka ka ba sarkar kalale ya kitu ki officer jong kanuk ayukta bat ka to kalong ka ikai ka bolong la banong ka bolong bi ai speak kentir bat kalong ka ikai ka ba i ngim kum ka party ngim la ban sha ngim la ban priang ya ka bakum kitu ki jingle nomor kani ran dei tang jing sedang bat kala ban hadian habu tu koi ban tip de kumta ni latho ega shaga ni ai gitu ka press release ba la daga sarkar kam reinstate kam sung kam yang yakini ke ka wei klem kanu ka kendon ka ba yang de ngi kum ka party ka man sem jo jing sokhya ni ong bagin sami shakmat ban persya ye kani ka jing le jong ke sarkar ai ke kan bhashibo na da fikli sarkar ong yang ni bangi de ban puli bhai ye ke de ki ye ke om ye ki act mo kan ingat trai ka bha ye maka ka badon ka bor ba ka shim ye tu ka rai he maki party ikwa banong ye kitu ngong ba ka kire ka kum ka ag de subhaban dik pri bhai ka ag kam tam ni gitu kiba kino aktif tok sarkar but ke ba ngi i ka kum ka ka krem ong ba ya kita ki in service secretary ka suang ba ki ba sha thung ni ka kam kim dei ban long below that rank ka bot ya kitu ki ba song thai ru kim dei ka por bagi dan kai kam kim dei ban karang jong ki ban below that rank ka ba ka bu ka ka klem ong ka ak penlapa ka klem ong ka ak ba kidei tang ki in service wa de kata kli ya kata ik sarkar barna kerwa ye phi ba kli ik sarkar ya gitu no aktin je ka sarkar bagi on temporary measure dikhlej pan haba ngakwa ye phi dei ba kli ngi pan ik sarkar ban pen i da jing tho hai la tho ya kata bala ai la tho ru ba dei tang tek badan hak service ngakwa ye phi ba pen kli de ka nakaliang jong ka BPP ngila de pule ndai bangi mi sa surak kem pule ngila pule ngila pet bangi i bakadon ga jingle don bor jong sarkar ban kende ga jingle don bor jong sarkar ka kata ampang ye kiti officer ende ga kata ya ka office jong ka lok ka ayukta hi namar ba hadin habut onom don show pala bantrei bet treinti ladaki officer ki shaweng kumni katu ka jing ong jong ki ba ki gen happen thung tang ki end service dei shu retired ka jing kali galong mano ba thung ki kade gen ki juk sarkar kam nei manu ba thung bat kani kam dei ru ta ka sin ben kong ba thung ki ba thung man shwaru ki de ki retired official si de nga kirpa di phi ba phitle kli sarkar kum phi ki press ba phitle ban nak sarkar ya kita ki documents ban pensisha ya ka jingkeren ke jongki hangi hi nila baga jing wengkam to sarkar ya kini ko officer galong persya ningkong ya ka kontrak ka appointment order ka sarkar hi kai bat maar kalong bag ki weng ya ka yaki klem kono ka kendon bat kamdon kono jing ong ba ya phila weng ba phile kumta bat kamdon hiru kata kalat yaki officer ban dia dai ladi kata kan natural justice kamdon hapor ba weng yaki ni officer buat yaki hinong triying jogi ru dalangi kwa
ban pinsange ni da ya thu yaki hindai hang ni la chuweng mar do yaki bat pila yo i ka daw ba ka sarkar ka weng yaki pila ya tiplut kemudian kami hi ban ya batai ban ya bul ktien ngini marga ka bangi kwa ban kersa sarkar kalong ba ai ba ki pai ba jong ke megalia kin namdu ka jingkermen halor ka jingterkam jong ke office lokayukta kata kadai ba ka sarkar kan penting na bagi pai ba kin nang don ke jingkermen bat ladang ya ailat ya kum kan ke jingle ke jong ke sarkar kanong yu pinang ni sakmat kambentu isu pangin ya keren ya konu ke jingle illegal jong ke government bat kum ka imlang salang hi ka basai kum ka imlang salang hi ka perkhat ya ka jingpha ya kum ka ni ka jingle ke jong sarkar ni dai ban mi sakmat ban dawa pakadai ban kutno ban kadai ban thong kambyang ya kini gi office ke ji ki kanang dei tang Kita sedang sedang lah. tang jing sedang